khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka United Hynñiewtrep Movement mynta ka sngi ka 1 tarik u bnai Ïaïong 2023 ka la pynlong ïa ka General Executive Council ban ïakren halor kiba bun ki mat kiba donkam jong ka seng bad ruh halor kiba bun ki mat kiba ïadei bad ka imlang ka sahlang bad jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Haba kren bad ki nongthoh khubor hadien ka jingïalang, u President jong ka UHM Seng Kmie, u Bah Charlie J Rani, u la ïathuh ba ka seng ha ka jingïakynduh mynta ka sngi ki la ïakren halor kiba bun ki mat kiba donkam kum ka Coke Factory ha kylleng sawdong ka thaiñ Ri-lum Khasi bad Jaiñtia, halor ka tnat pule puthi, ha kaba na ka liang jong ka seng kan sa leit ban ïakynduh ïa u Myntri ka tnat ba dei peit. Na ka liang jong ka seng ka la pynrem jur ruh halor ka jingkynthoh jong ka ACHIK ïa u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ha kaba ïadei bad ka jingkren jong u ïa ka bhah thungkam thungjam hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, bad na ka liang jong ka seng ka pynpaw ba kan don ryngkat lang bad u Bah Ardent ha ka jingïaleh na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah ka jaitbynriew. Mynta ka sngi ngi la ïoh ban shong ïa ka General Executive Council jong ngi kaba nyngkong duh jong kane ka snem 2023 hangne hapoh Mawlai Matabiki Mawkhaw. Ngi la shim ruh ngi ha kane ka jingïalang jong ngi mynta ka sngi ryngkat ka jingïadon jong ki district, ki unit, ki circle bapher bapher, ki nongïalam jong ki unit, ki district, ki circle bapher bapher. Ngi la shim ïa kawei ka rai, kata ka long ba ki la don ki rai hangne, ngi la shong lang ba ngi la rai. Kawei na ki mat ba ha khmat tam duh kiba ngi la shim ka rai ka long ba ngi na ka liang ka seng ngi sngew ban pyrshah jur ïa ka jingdon jong ki Coke Factory bapher bapher hangne hapoh ka jylla ka jong ngi, khamtam hapoh Ri-lum Khasi Jaiñtia. Kane ka jingdon jong ki Coke Factory ka pynsah lyngngoh ïa ngi kum ka seng, namar ba naduh mynshuwa ha u snem 2014 ba la shim ïa ka, ba la wan da ka NGT ban pynkhang ïa kane ka jingtih dewïong hangne hapoh Meghalaya. Ka la ktah ïa ka kamai kajih jong kiba bun ki paidbah ki jong ngi. Namar kumba ngi tip, 80% na paidbah ba im hapoh ka Bri Hynñiewtrep jong ngi ki dei kiba im ha ka kam tih dewïong. Te naduh kato ka por ka la mih kata ka jing, mynba la mih kane ka jingkhang ïa ban tih dewïong, kam don shuh kata ka jing, ïa ba ki ong ba hap leh te scientific mining. Te ngi la ïa kubur ïa kata, ngi kum ka jaitbynriew ngi la shaniah ïa ka jingstad jong ka NGT bad ka sorkar. Te hynrei phuwse ka la mynta hadien ki la mih pynban, ki la kharoi pynban ïa ki Coke Factories. Ka jingkylli kaba ngi buh mynta ka long ba kine ki Coke Factories kiba don hangne ki wanrah na ei une u coke? Namar kumba ngi tip, ïa u coke la saiñdur na u dewïong. Te u dewïong ki wanrah na ei? Lada ka NGT ka la khang ïa u dewïong ban tih nangne napoh ka jylla ka jong ngi, te kine ki Coke Factories ba dei kumno ki long illegal ban khaïi ïa une u coke? Namar u coke barabor u wan na u dewïong hi. Te lada ngi mynta ngi sa leit rah da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah ba ngi la pynkhreh hi ruh ka jingthoh ba ngin ai ïa ka statement ne ka memorandum jong ngi, ka dorkhas ka jong ngi halor jong kine ki Coke Factories. Kata ka dei kawei ka mat kaba khmat kaba ngi buh. Kaba ngi la aiti ruh ha u Education Secretary jong ngi, uba bat hapoh jong ka CEC, halor ka issue jong ka education. Kine ruh ka dei kawei na ki mat ba khmat tam duh ba ngi shim ïa ka rai mynta ka sngi, kaba kumba ngi shu pynsngew ba ka jingeh ka jong ki kmie ki kpa mynta la bun bun snem kine ki school, khamtam ki private institutions kiba la mih, kumba ngi ju ong ba ki phah skul ïa ki khun, kaba pynlyngngoh ïa ngi kaba na ka snem sha ka snem ka ju don beit kata ka readmission. Phi, haba phi phah skul ïa ki khun, sngewbha la phah kawei ka skul, ka dei ban sngewbha la ai admission naduh ka sien ba u leh ha ka skul. Next year ka la dei ban, ha ka snem kaba bud, ka la dei ban sang da ka fees beit, kaba ki ai ka fees structure. Te balei pat de ban hap ban mih biang kata ka readmission, ba ki hap ban siew biang ka admission fees? Kata ka dei kawei kaba khmat tam duh ïa ka education policy. Kaba ar, hooid, ngi i, ngi sakhi da ki jong ki khmat ki skul sorkar hapoh ka sorkar India, ong noh central school. Kine ki central school, ki don bun ki central school hangne hapoh Shillong jong ngi, kiba nga la ïoh jingtip bin ba bin ba hapoh ki central school ka shu don kata ka right to education, ka RTE. Lyngba kata ka RTE, ki khynnah skul 10 ngut na kawei ka skul, mo, man ong noh, ne na kawei ka class, lada ngam bakla, ki ju ïoh ban leit ïa ki, ki jied, ki shah jied, ki khynnah kiba duk ne kiba duk tam. Kiba wat tang u khulom, lane u let, lane u rubber, u rubber ba kin thied. Kim donkam ba kin thied, ba kin siew na pla la jong. Nga ïakren ïa ka bai skul lei, ki bai uniform. Kim donkam ba kin lut. Kata la mang na ka sorkar. Te balei ka state jong ngi, government jong ngi, ka state government jong ngi kam pyntreikam ïa kine. Kata ka dei kawei ka phang kaba ngi kwah jingpynshai na ka education, na u education minister jong ka state jong ngi. Kata ka dei ka hapoh jong ka, ngin sa leit u education secretary jong ngi lyngba ka education cell, ngin sa leit ïakynduh ïa u education minister ban pynsngew ïa ki lor kine ki mat. Te kaba ngi la shah ud na ka por sha ka por hapoh ka thaiñ Jirang jong ngi shatai, napoh ka Western Zone jong ngi, jong ka zone kaba ngi don ka zone jong ngi shatai, ka Western Zone, kaba la pynsngew sha ngi ka CEC ba ka jingdon jong ki illegal minings, kita ki parmaw kiba be-aiñ shatai shapoh thaiñ Jirang, ka la ktah jur bha ïa ka mei mariang kaba ïeit ba thoiñ ka jong ngi, kaba don hangtei hapoh ka thaiñ. Te ïa kane ngi la aiti ha u environment secretary jong ngi ba un sa leit hapoh DC office hapoh Nongpoh, ba un ai ïa ka dorkhas kum ka ujor ïa ka jingdon jong kine ki illegal mining, ïa kine ki parmaw kiba don shatai. Bad kumjuh ruh ban weng, ba un ai jingthoh ruh sha ka NGT ha kane ka taïew ban wan, ban ai jingthoh ruh sha ka NGT ban pynkhang mardor ïa kito, khnang ba ka jylla ka jong ngi, khamtam ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum jong ngi, kan ym lah ban wan dakhol lane ban wan buhai shnong, ban kamai kajih da kaba tih mar tih khyndew napoh ka thaiñ ka jong ngi, khlem ka jingïoh jingbit na ka District Council, khlem ka jingïoh jingbit na ki bor jong ka aiñ, lane ban shu tih be-aiñ ïa kano kano ka mar kaba dei ka mar ka jong ngi. Te kyntang ïa wai, ngi sngew ban pynrem jur ruh ïa kane ka seng jong ki Garo, jong ki Achik, kiba la kren pyrshah ïa kaei kawei na ka jingkren jong uwei na ki nongïalam jong kawei ka political party, kaba dei kawei na ka seng riewlum jong ngi, kata ka Voice of the People Party, ka jingkren jong Bah Ardent halor ka roster system. Ngi na ka liang ka seng ngi ai kti kamon kti kadiang ïa Bah Ardent Miller Basaiawmoit bad ïa ka seng jong ngi hi baroh kawei, ba ngin don ryngkat lang bad phi ha ka jingdawa ïa kane ka roster system ban pynkylla. Namar naduh ba la wan ïa kane ka roster system, nga kynmaw ba nga la phai khmat ïa kane ka roster system ba la pynskhem ha u snem 1972, ha u 12 tarik jong bnai January, hapoh Constitution jong ka ri India. Hynrei la wanrah biang ïa kane ka roster system ha ka jylla ka jong ngi da ka Meghalaya High Court, ba la introduce hapoh ka sorkar, ba la pyllait ruh na ka sorkar ha ka 10 tarik u bnai Jymmang, bnai May, no, 2022. Te katkum ka jingïathir ka jingïatai jong u Bah Ardent, ngi i hapoh Assembly, na bynta kane ka roster system ka ktah mat ïong sha ka jaitbynriew jong ngi, khamtam ha ka lad ki jang. Ngi la long kita ki minority. Ba ngin ïa peit ïa ka jingbun paid ka jong Khasi Jaiñtia, ngi long palat shah ïa ka jingdon jong jaitbynriew Garo. Te mynta lyngba ka jingdon jong kane ka roster system, la ha man ki post kiba thung la shu i tang da ki jaitbynriew Garo la. Te ka la kam long wise bad kam long, kam ïahap shuh bad ha ka rukom thung bam thung jam. Bad ngim shym ong ba ngi isih ïa u paidbynriew Garo. Hynrei ngi kwah ba kaei kaei katkum ka reservation policy ka dei ban ïaid katkum ka nongrim. Ka nongrim kata kan long beit kaba ha ka jong ngi Khasi Jaiñtia ba kham bun, ngi dei ban kham ïoh bun ma ngi, kham duna ba lada ngi i ïa ka population wise kaba don u jaitbynriew Garo, ka dei ban ïoh katkum kata kaba ha. Ym ba ngin shu ïaid in general terms. Katba, bad nga sngew ban buh ruh ka jingdawa ha khmat ka sorkar ba ka dei ban review ïa kane ka roster system. Kumno lada ka High Court kam lah ban overrule ïa ka bor jong ka sorkar. Lada ka High Court ka pynmih ïa ka order ka jong ka napoh ka High Court ba kan ïaid kum ka jingpynïaid jong ka High Court. Hynrei lada ka sorkar ka shim khia ka lah ban pynduh pyndam ïa kata bad pynïaid ïa ka system jong ka sorkar. Te ka jingkylli jong ngi ïa ka sorkar ka long ba balei pat de ki shu sngap man man. Sha balei kine ki 36 ngut ki MLA, ki nongmihkhmat ki jong ngi kiwei kiba don hapoh ka sorkar NPP, ba kine kiwei kiba don hapoh, khamtam kine kiba don hapoh sorkar NPP, ki hap ban shu shong ban shu sngap. Kane ka long khamtam eh i Kong Ampareen, i briew ba stad, bad iba iba stad bad iba la mait thang bha. Mo, da dei briew ba la ïaid bha shakhmat ha ki jingnang jingpule ki jong i. Kumno im lah ban kren ei ïa kane hapoh ka assembly. At least kum ka jaitbynriew, khamtam iba la bat teng mynshuwa ïa ka education, i dei briew iba la nang la stad, i dei ban i jngai ïa kane. Khamtam mynta i la don hapoh ka party jong ka NPP, ka dei ka kamram ka jong ki ba kin pynthikna ïa kane mynta. Lymta ngi ruh na ka seng ngi banse hap mih madan lang ïa kane ba ngin pyrshah ïa kane ka roster system. Rem ruh ïa kane ka Achik Conscious Holistically Integrated Kyrma Achik mo, kaba dei napoh Tura, kaba la pynsngewthuh bakla lane pynrai pynrem, ba pynrem ïa ka VPP, ïa ka statement kaba la kren u Bah Ardent, kaba u la kren shaphang jong kane ka roster system bad ka jingthmu ban pynkynriah ïa ki ophis sorkar shapoh Them Ri Lum Garo. Te ngi na ka liang ka seng ngi pynrem jur ïa kane kawei pat ka seng kaba napoh Ri Lum Garo, kaba thmu ban pynthoh bria ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi dei iwei ban shong noh, kata ka dei ka clear message na ka liang ka seng jong ngi ba ngi ai sha ka jaitbynriew ka jong ngi ba ngin nang ïa shakri na bynta ka jaitbynriew, ym na bynta kawei pat ka jaitbynriew. Kumba la ïa shai kdar ïa ka kyrteng jong ka seng, ka United Hynñiewtrep Movement, kan neh nongrim beit. Bad kyntang ïa wai shuwa ba ngan pynkut ba lada ka sorkar kam lah ban leh ei ïa kane ka roster system kumba ka don hapoh ka riti pynïaid kam jong ngi, kata kawei ka na ki mat ba khmat tam duh jong ka riti pynïaid kam jong ngi ba ngin dawa noh la ka jong ka Khasi State, kan jin la bha noh ba ngin hap ban dawa noh mynta la ka jong kata ka Khasi State bad ngin pynkiar noh na ka jaitbynriew Garo.